Ka sorkar pdeng ka la khang ïa 22 tylli ki app khalai kiba long be-aiñ kynthup ïa ka Mahadev Book. Ha ka hukum kaba la pynmih hynnin ka sngi, ka tnat Electronics and Information Technology ka la khang ïa 22 tylli ki app khalai kiba long be-aiñ. Ka jingïathep vote ha Mizoram kan long lashai ka sngi. Kin don palat 8.57 lak ngut ki nongthep vote, kynthup ïa 4,39,026 ngut ki kynthei, ki ban rai ïa ka nusip jong ki 174 ngut ki kyrtong. Ka jingpynbna ïa ka result kan long ha ka 3 tarik u Nohprah. Ka jingthap kyrteng kan kut mynta ka sngi na ka bynta ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ Rajasthan. Bun ngut ki nongïalam na ka seng Congress, BJP bad kiwei kiwei ki seng saiñ pyrthei kin leit thep kyrteng mynta ka sngi. Ka liengsuiñ kyrpang jong ka tnat Indian Air Force ka C-130 flight ka la poi ha Nepal hynnin ka sngi, kaba kit ïa ki tiar ki tar ai jingïarap kaba kot 10 klur tyngka. Ka jingtap jong ka lyer jaboh ka la nang ïai saphriang ha kylleng ka nongbah Delhi. Naba ka jinglong jingman jong ka lyer ka la nang jaboh naduh kine ki san sngi ba la dep haduh mynta.